chinh sung ngã van bát ngài ai ập hen rây om đoàn ba la bên đà đốt lút chong ngã cam ngầu đón bor shisha ka ut kayam kat nu kan la kayai kmilanti bat kayai wan jing pen em jong me ka siang ban ma rap kutrai hang ne ngadam duai na me ngapan jing pen kia rap kutrai kumbang along haming ai tu shem ba thao thêm mai cô pa tu ngâu kayam jong để tăng mà mi ba la kutrai shisha what I ba jing dum kan yo shong me jing pin shai na me to I can ne rap kutrai hang ni ngadem ter hai na me ngapan jing pen shai rap kutrai kumbang along haming ai tu shem ba thao thêm mai
Ban ringkat bat ngi ban amar ba ju ino ngis lemon om kala hadung indayo kenti ya kanan ribabha surbatya jong utra kasawa klem dawai ben shlai bat ben shlai baya ladi am daken on yaram pok jongi ruun ma hadu bari chikular ngin poi rode habangi nges kem hau dalilei un om kentai klematatin ken ngin jok thiam ki jing e ba bonjai onum dan ruwei ubala banying hak ma jongi ru utrayangi uhukum wating lem ni wat kyu surbatyam jong utra kasawa klem dawai ben shlai bat ben shlur baya ladi ham taken on yaram pok jongi ruun ma hadu bari chikular ngin poi rode Kaktibu Blei ngin sumar nide berkat sinyasi kacavalen ngin yo manba ngin roy lenter lenti shakaman lem ni shakadyan ngin ampai ni yai sakma utrai ba idru uang bin shlan bat bin shlur bha surbatyam jong utra kasawa klem dawai bin shlan bat bin shlur baya ladi ham taken on yaram pok jongi ruun ma hadu bari chikular ngin poi rode Tungnya dua ngai ngu ime atrai Blei upai meneng bo penla yat batlot jungi banwan kiu sim kentang jeme banyak kemen lem bat ki jeseng kentai jong kabalang ban pengkrau ko burom jome hakani ka por kani kleman aingu ime melong rengkat akan dikateo parok sitio ngelayo ke Kyrkhu ke bapatam berai pol ke jong kabalang lenba ki program ki baper try akan dikaporu melong rengkat syakri jume pelawan ra akan dikapor man sam ye ke khobor ke ketia jume pedeng jongi bagan dalong ke jingbam ka bak kenjaman sim nakabenta jong kejeseng kentai bat jong ilang baro try malak Kyrkhu yangi haki benta baro jong kejing im jungi try hakan dikapor kumju iwan ra hangni ini kejing ai isnai ki belong len ba kejing Kyrkhu me the sai kejing im jungi try ki long tang khendiat try ini kerpat eme baka wai pu ka keti ka no sekin ka cingai men Kyrkhu ki baro men Kyrkhu ki ni men pengketang ini ki cingai shanu sepenta ka ba jeseng kan tekan penun kam kalong ban ra ye ka burom jome syajrong bat kam syajrong
Aingo emir kumju nang benta ki koyar nak benta ki jeseng kenota ke jengroi kerpang jong hiam bat ke jong koyar kentup ru ye ke jengroi jong tim song wanang long de si syatrai ke benta nak benta ke jingim jongi pengin nang ban pen krau ke burom jongi hasla ni utai song jeng doai ni kapor pana teng Jesus Christ. Amen. Kibara banget bi kini kilong kijing benar. Hakani kesini nam dan jesengkan teh bijing sesamla naman ingin beteng bat ki program ke Women's Week. Ha English service please bizar dan ke Women Sunday service ke por South Shiteng Jan Meet nong Grand Miss Barbara Doling. La syai kesini ke khat new 3 Julai ke la sngewbha ki program jeseng yeng ke por Shiteng Jan Meet in long kumni. Ha dong mingi kan long yeng Mrs. Trosida Khongja kan tot nong Shiliang East Nongkren Mr. Kordor Kharmalki Dong Sepni kan long hieng kong Lili Walang kan toit Pohkseh West Nongkren Reverend Elling Score Dong Shatai kan long hieng Mr. Berry Yuria kan toit Lum Merbo Nongkren Reverend GS Umwi ha khat khandai trik u Julai ha jeseng miet balang upon rif teng jan miet in yo ke subjek pedeng jengka kuota ke jing tray umensim bakoi ke jing im gibangai ke tenat subjek hato phimtip bagata ka met jong phi ke long ke ying shong umensim bakoi jong nong rem si giban kong si nong koren ke nong wan riu ke khat ke bakhat khandai nong pulis jang bat duai kong i rika kharkuor nong kren kong yar len nong plo har puar 3 Julai sisa jan jeseng duai ke pon rif siteng jan miet ni nong pulis jang bat duai kong kan biang len sun ar pulai 3 Julai siu Blei di program ilong kumni nyob jimen step inyo jeseng kena nongkren Mr. Amal Mabanyang kendai sabsan step inyo jeseng school pen pan ta barok ki kedan kata nadu cradle roll hadu kedan rangba kelas persang bat kelas riut khot hai jeseng ba shibi jimen singi inyo ka jes nong pulis dang bat duai Mr. Ban Kit Lang Remai jingroi kerpang Miss Bandrika Lingdo nongkren Mr. Arphar Tengkan ini kapon pensengo gijing ai kerpang ni opedang ini katayo we prabangai la ai subhas mission fund jaka balang arjar san spa tengka we gelong yeng la subhas ke JRTC moklar arjar tengka we gelong yeng la subhas ke fund baduk jaka balang san hajar tengka we prabangai la subhas ke mission fund jaka balang 2000 tengka we gelong yeng la subhas ke mission fund 1000 sispa san pu tengka we gelong yeng la subhas ke fund baduk san spa tengka mission fund san spa tengka kumta baro jing ai 6000 tengka kue gelong yeng la subhas ke general fund jaka balang lai spa san pu tengka kumta ki jing ai ba kerpang baro le pedang ni tayo kilong ar puwe jar tengka ublen Kyrkhu para bangi be e ki ba ai gini ki jing ai ba kerpang ba ro ki ba duai na ga banta ka kampu cho kini gelong chipna Kani kalong jing pen bana na ko men sui to ke sang na khaddo kan long chiben ha kapon handru bache den rubache don rushteng ke jing roi pen ramen sim chairperson Mrs. Aida Khan nong yanam jing rwa Mrs. Biara Wanshong organist Miss Adeline Nongrum nang ta police nang badwai I Dr. Mrs. Elendo team song participants and officials Jing duai ji aingo dai menbasan Alia nang takan buat saka singing festival conductor dai Dr. Mrs. H Moro jing ruai kerpang kebening kong je sing ing dong mingi kebaar instrumental hapo je penya ji Miss Delphi Renja kebalai ke jing ya sing ing dong semngi kebadi I solo Miss Kolda Ji Dengdo nang ta kan wan ji seng ing dong chate
last in one trio da I laya daya but meba neng nong ti hadian in IT hai share person jing ai ku Blei working secretary nang ta kan wan da ga jing Kyrkhu pen wa da I temen basan bi khong wir ku Blei sibon Mentain poi syakawi pak benta kecik syakri cengi Blei kata bangin yo sngeu ya ka kubo na I pastor ba I cengi irberan archi lalu hani kapo pastor kum kecik sengken thei sa sisian pan I pdiang sobha pi ya kecik la kloi ju pi ban sim ya kan ya ka benta ban a ban sa me kubor pedeng cengi kum ki kon ken thei ngiyo ban rakhi ya ka kum ka woman sunday kan ya kapo ban isngu ya pi pastor bis judan menta bat ni hati program ki paper jang kebalang kum ta kan ka poru ngidap dak jing sengu yu Blei ba ngila darangkat bat pi sesien kan ka por ba nginge scam ba ka kubor bangin yu aseo kan ka por kadlong sisa ka kubor yingi iwe badan kan ka por sya bangin yu aseo ya ka jing keren ni pastor ngini yu sya ka jing ruai ka ba aspa nduk knai nak batmai bat aspa ni pnyo nak barim lemat ni try to long me bala pen im pen long khoj pen long sngur me ngin manis im kecing rak ba aspa nduk knai nak tama ber aspa ni pnyo nak barim Kong I bayalam yang kerja seng kerja kapor kabamenta, ki nongkit kam jong kerja seng kentei, ki participants, baki kon kentei baro apo jong Balang, ki para nong syarai, hai bat yang hilang baro ki balak benedon ha kerja kapor kabamenta, ha ka beningkong ngai ku Blei yepi baro ha ka kerteng ka batiang tam jong nong pen im jongi uji sukris. Ngawan ru ke jing ai ku Blei ka bakirpang na ka jiseng kentei Balang Presbyterian lyngba na ka benta jong pi kum ka jiseng kentei baki kun kentei baru apa jong ka Balang rengkat bat ka jing duai bau Blei un Kyrkhu bon pentamai bor pi ha ka bakum gini gesngi ka bangir khie ka kum ka women Sunday ngadap ka jisngo yu Blei
Bangala ban dalam ringkat bat pi hini kapor, bat kam tam ru, ban shem hini ka benta ban ay ke jing selok, nak ketien ke bakhut ke jong Blei. Ringkat bat nga ki wan ki khon kentei na ka lawe ba panai girls home jing in the mauklot, nama badi women Sunday tengok angkin wan rai maki, bat kum ta shwa bangin shot score ya ka khubor na ka ketien ke jong Blei. Ngan khat ini ki khon kentei jong kin sngewbha ban ay ke jirwai ka bakerpang ke jongki. Keteng jong ka jing ruai ka long jisu la janwan. Sa kendo ang daw tayo
tay duai haka jingjar jar chon ka por ko khandran ngidon ban sngap ayu ba me medon ban kren yangi pangaduai ba me men kren lemban ka ktin ka badon bor ke jong me me bibet men pen yang lo jong shakri jong me ba me ithu bhai u bum jula mle e khlama me ya rap kan rat ba ke bul apen krep bun kren kan long ka bor ke jong me atu kren ba jen mu jisu ki ktin jong me lom so amaru jisu ngapan kini baro amen ka theme ka ba ka jaseng kin thei ki gp assembly kalabo nam ta ka women's week women's sunday men ta ka snam kalong to bat scam ya kata ka ba padan ya ka bala pensyong nong rem na ka kitab jing pen pau kala nong ka balai ka dekat ka bakat we nganum kran shu ya ka ni ka theme henry klem da kan ria ina ka ni ka theme ka jing salok ka jonga ha ka ni ka por kan long ha ki lightly ki mat kamat ka beningkong ngini pet ha ka dur jong ke jingkeli ba kata kalong ke ei kata ka bangidan bat ka bangidei ban bat scam kamat ka baar kalong pat sakawai pat ke jingkeli ba kata ke jingkeli kalong balei bangidei ban bat scam ya kan ye ka bangidan bat ka balai ka de sakawai pat ke jingkeli ba kata ke jingkeli kalong kumno ngin bat scam ya kata kabangi ngidan tungin sedang dak tu kabeningkong ke jingkeli kabeningkong ba kata kalong ke ei kata kabangidan ba kabangidei ban bat scam ban sngotu ngin ya pai biang syaka konteks ka bala pensyong nongrem ya kini ke theme ba kata ke dei na ke kitab jing pen pau kala nong ke balai ke dekat ke bakat we ka ktin jong Blei ka ong hakmi ngawan kloi tu bat scam ya kata ka ba papadon ba unu ru onom shim ya ka pansngat ke jongpa manu bala kren ki kitien la kren da jisu lemba ke jing thu pau jong uyonis bala kren ni kini ki kintien ha ka balang ka badan ha Philadelphia balai ba jisu kren ni ki kintien ni ka balang Philadelphia kedau di namar baka balang Philadelphia kedai ka way na ki nyotili ki balang ki bala to ha ka kitab jing pen pau ka bayo ya ka jing yero but shim dan kinu ki kintin pen rem ya ka balai ka yo ya kini ka jing yero na jisu ka yo ya kini ka jing yero na jisu dei namar ka jinglong jong kini ka balang baka jinglong jong ni ka balang ki long kumni ka beningkong kalong ka balang ka bari scam ya ka ktin ka jong Blei pinsyam mi ka tala to ika hakadekat ka bapra ka baar ka jinglong jon ka balang Philadelphia kalong ka balang ka badan ka jinglong ka bamlen yau jisu ya ka niut pinsyam bala to hakadekat ka bapra ka jinglong ka balai jong ka balang kalong ka balang ka bayaisha ya ki jingsha penshitam ben Atok ke dekat ke basipau na bapala riskem ke ketin ke jingaisha ke jonga. Hakani ke por jo ke balang Philadelphia na do ke por jo ke jinsin sha jo upat sha neru kilamat shibon ke jingsha pensi tomben na mar ke jinget jongki. Henry ke balang Philadelphia kala yaisha bat kayainet skem. Sakawai pat ke jinglong jong ke ni ke balang Philadelphia kalong. Kapendap ya ka jingelap ngisngo thu ya ka ni de na marka jingdon jong ka balang Philadelphia ha ka snong Philadelphia ka de ka snong ka badon ha ki kaput ha ki border jong lightly ki snong ba kita ki lightly ki snong ka snong Lydia ka snong Mystria ba ka snong Pergia kani ka snong Philadelphia kani ka snong ka ba de ka pdengdo jong ka Greek culture le ka culture jong ki Greek. But day nangin na Philadelphia la pensapriang ya ka culture jong ki Greek shakine ki rib ki snong ki ba marjan but kumta habakan ni ka balang Philadelphia ka don hakani ka snong Philadelphia ka badon haki kaput kade ka balang strategic ba na ka benta ka jingelap ya ka gospel but kumta tang bala shu pensapriang ya ka culture jong ki Greek Henry ru ketika balang kabayalap ika gospel jong Jesus Christ syaki jaka kiba marjan
Kum ta habau Jisu pai shikani ka balang. Uyai bau ai ke jingken tu yaki. Baki day ban bats kem ya ka baki kidan. Baki hei ka bakitaka baki kidan ka bening kong kalong. Kiri skem ya ka ketin ke jong Blei. Ka baar ka jinglong ka bamlen yu Jisu. Ke ek syuk ka bakani ka balang kadan ke jinglong jong ke jing yasha ya ke jing syak pensitom ben. Baki Yesus bakani ka balang kadan bakadi ban bats kem kadan ke jinglong ke jing terang ban pendap ya ke jing alam. Kum ta hakini ka por lada ong bats kem ya ka bapapadan. But ke kata ka bangang idan, ke kata baka Balang Presbyterian Pohkseh kadan. Kadan nama katai ka ketin ke jong Blei. Pidan nama katai ke jinglong ke bamlen yau Jisu. Pilong dan nama kata ya ke jinglong jingnya syak ya ke jingsak pensitom ben. But pidan nama kata ya ke kamram jong ke jing pendap ya ke jing alam. Dah ketungin ya poino syakamat ke baar. Kabangin persyang ban jubab ya ke jing keli. Blei ngidon kamban bats kem ya ke ni kabangin ngidon. Bila ada don kenu kepot para bangit biit. Kapadawa bangit iban bats kem ya kini ka bangidon kadai menta. Namar bangi im haki sngi ki ba hadu kata-kata. Namar ki jingele, namar ki jing ka baki kon kristan baka balang ngimat hakini ki sngi haba ro tiliang. Lada pikiran siya ka jing siya pensitom ben. Ngi ikadan ka jing nang kiu bon siya. Bala nyaw ya keri India ke jongi. Kom ka way na keri ka bamlong sngan ya ka jing yalap ya ka gospel. Lada pikiran sa pang kiway pa ki jing ka bangi kendo. Ngi ka jing siya hertma. Daki kom perkat daki ideological ideas. Daki philosophical ideas. Jong ki new age. Jong kita ki bangi ang ki spiritual individualism. Jong kita ka bangi ang religiosity versus spirituality. Ngi bon ki riu nyam bani ki riu Blei ka balang. Ki philosophical ideas jong humanism. Ka bangi ang shule bhala biang pim don kam yau Jisu ka jing im jong pi. Ngi siya hertma ru. Hakir kom perkat. My life, my choice. Ka jing im jonga ngan le kat bamon. But din tak daung ye kren syapang ka pro choice, but ka pro life. What aki konteks ki jongi. But kum ta la don kanunu ka por. Ka badawa bangin bats kem mi ka bangi don. Ka day menta ko ki khun jong ka balang. Tongin ya pet mentai ki daw. Balai bangi day ban bats kem mi kini ki bangi don. Kedaw ka peningkong bangidiban bats kem day namar ka penpau ya ka jingkongu ke jongi ya ka ketin ke jongu Blei. Da ka ketin parang ilaban ong ka de ka act of obedience ke jongi. Jing penpau lanong ka balai ke dekat ke bakat way. U Jisu ong tu bats kem ya ka ta ka papidan. Bakum ta habang abat mapingi bats kem ya kini ka bangidan. Ngi penpau ya ka jinglong kongu ke jongi. Ya kini kaktin ke jong Blei. But way Samuel lanang kebakat san dekat arpu ar ke ong. Ka jingkongu ka kamba ban ya ke jingknya. Kedaw ke baar. Balai bangidiban bats kem ya kini ka bangidan. Day namar bangin yo diang ya ka pansngat. Ngin yo diang ya ka pansngat. Ha ketu ke jui ke dekat ke bakat way ke benta ke bahadin ke jongka ong ujisu ke Balang Philadelphia ba penyo diang ya kata ke pansnya bat para bangit biit kata ke di ke way pat ke daw bangit di ban bats kem ya ke bangidan ha ke Bible ke keren syapang sauteli ki jat pansnya ke bangin yo way korin lanong ke bakendai dekat arpusan ko ong syapang ke pansnya ke bamput ken Artimati saupra ka pansnget jong ka hong way Petra sansau pansnget ka burom ka bamsep no Jacob way kat ar ka pansnget ka jingim kini gidi tiki sauteli ki pansnget ki babangi ngin ki banget ngin yo diang ladangi bats kem ya ka bangidon kedaw ka balai bangideban bats kem ya kini ka bangidon day namar bangin yo lajim. Ketin jong Blei Matias arpusam arpulai. Ujisu ongkum ni. Henry jar ubadayay ne haduk kabukut. Utaken on yo lajim. Uta ubayay ne haduk kabukut.
onyo lajem. Bat kum taladangi bats kem para bangit biit. Haduk ka bakot ka jingkular na kaktin jong Blei kalang. Ngin yo ban lajem. Sakawe pat ka daw bat ka bakadu. Balay bangit ban bats kem ya ka bangidon. Day namar ba ujisu unumlen yangi. Ujisu unumlen yangi. Kebalang Philadelphia kala bats kem kam shimlen ya ujisu hapdeng jo kejisap penshitam ben bat kum tau ujisu unumlen yaki. Badin terdaw Jisu ong Matias lanang ke basipau dekat ke balai pulai. Henry unono ru uban len yang hakmat kibriu ngaru ngan len yu hakmat ukpa jonga ubah beneng. Bad kum ta ladang ngimbat scam baladang ngilen no yo Jisu para bangit biit ken mau kadon keni ke jingmaham kadon keni ke warning yengi bakata kelong. U Jisu unsalen yang abad dipindri ladang ngibat scam onum len yang abad ipi. Dah ketung ini poinok mentah. Syakamat kebalai. Bangin kampelut por hang ni. Bangin ya pen. Kumno ngin bat scam. Yakani kebangidan. Ngiladepan pen. Kei kita kebangidan. Ngiladepan pen. Balai bangidiban bat scam ya kebangidan. Bat mentah ngin ya pen. Kumno ngin bat scam. Yakata kebapipidan. Hasyaban pet kumnongin bats kemeta kapidan ngapen ken mau biang yepi yaki kita kebengidan ngidan ka ktin jong Blei ngidan ka jinglong ka banum len yu Jisu ngidan ka jing Aisha pangidan ka jing pendap ika kam jong ka jing elam bar kum ta kumnongin bats kem yakini kebengidan dan katu kan teli ngihak ban le para bangit ka pakaktin jong Blei ka ajing mut nak ka bentah jong abat jong pi kebeningkong kenang bangin la ban bat scam kebeningkong kebengihapan le kalong intentionally da ke jingmut ke scam ka moto jong ke jing em ke jong abat jong pi ke di banlong ya u Jisu u baningkong ha ke jing em ke jongi u Jisu u de banlong u baningkong ha ke jing em ke jong abat jong pi bat kum tala dangi pelong yu Jisu baningkong ha ke jing em jongi ngin salah ban bat scam yakini kebangidan. Lada pipa yakini kaktin jong Blei. U Jisu dawa nangi bangide ban pelong yu uban ningkong. Ngi yu i hakajing kren jong u syapang ka dor jong kajing long senran the cause of discipleship. Haka gospel jong Lukas lanang ka bakat saw dekat arpun riu u ong yini kikitin. Lada unu ru uwan hanga bad ubam isi ilau pa badala ka kme badala ka tengah badala ka men hin bo ru shingrang bad kintei ha ot badala ka jong kajing emru omla ban long u senran jonga. Sisin puli kini kedekat, so syirkai. Sisin puli kini dekat, so ban pdiang kini kejingkren jong Jisu. So kum bakal longkum ke jihad, so kelumar ke jingmut. Namara ka wei ke bentau Jisu wang ke hukum ke bakra kolong ye le yau Blei bat ye le di kumba ki para beri kumba le di henry hang ni padangi de keketin isi. Pak kum tangi solong confused ya kini kejingkren jong Jisu. Henry ngakwapan penisya ya pi kamut ayu ketuka dekat ke bau Jisu kren. Lara pi bahasa ke konteks jong ke gospel Lukas lanong ke bakat saw ke bau Jisu kren itu ki kintian baru kren sepang ke dor jong ke jenglong senran dan si bon ngun ki paitba ki bawan ban snap yu Jisu. Ba kini ki paitba ki dan ki jong agenda ke jong ki dan ki basyukwa ban bot paitba ban pitkai dan ki batrang shisha ban yo ki kamba dan ki basyu up ke mangkum no ban yo ban wa daw yu Jisu kendang ba kila ban kem yu dan ru patang man syo bam ba kum ta terter ba kum tau Jisu apa yu ini ki paitba ki babon u ong itu ki kintian la daw no ru uwan hanga ba ubam isi yelo pa bela ke kme bela ke tengah bela ke men bo ki ru shingrang ba kentai ha oi bela ke jong jing emru umla ban long usen ran jonga kamut yu ban so tho ye ke jing mut jing to ke dekat dan kamban pa shi ke tin ten rai ke bala tho ke testament ke batmai ba kata ke ke tin Greek ba ke tin Greek ke bala tho hang tu ke tho ke tin hoi mesi ba ke jing mut jong ke tin hoi mesi kamut isi ko mangi so tho mangi ha ke tin khasi Henry ka jing mot jong ka tin oi mesi ka tin Greek ka patho ka tin ten rai ki tin di bo Jisu kran ka shumot be ka paring not showing preference lan de ka kasi mano bawon shwa ha ka jing em ke jongi
But kumta habu ong Jisu isi. What shim literally. What shim meet ani ka just sang ni shiyeng pin ong yilok jong ping la isi epi ha. Woman's week jong yila hikai ban isi. What shim kumta. Kamut kumta. Ka jingmut hang ni. Ka bau Jisu ong kalong. Ba u kwa namar kata. Ba mo u uday ban wan ningkong. Ban ha keno ke jingi day. Bat ki para brio. Ke jingi day bat u Jisu ka day ban long priority. U Jisu kwa pa ka jing im jo ki sinran kin wan shwa ka jingi day para brio. Day ban wan shwa u Jisu baningkong ke babot ka day ka jingi day para brio. Jisu day ban long number 1. Lada kelih ka priority list jong ki sinran. Mano ba day ban wan shwa ki sinran ki day ban ong kim day ban ong ba wan shwa ka jing im jong adi lok jong adi khun jong pim la ba long kumta. How Jisu ong priority list jong ki sinran. Mano ba wan shwa pi day ban ong day u Jisu. But kumbat ho ka kitab jingpen pau arko wei sao. U Jisu day ban day u first love jongi. U bangi it ningkong ha ka jing im jongi. But kumta ketu ke dekat Lukas kat sao arpun rio para banget bi ka penken mau ingi ya ka jing terang jong u Jisu. Bangi day ban penlong yu u first preference sa ka jing im jongi. First priority ka jing im jongi. But dan bapatai on Christ to be put before a family. Utrai Jisu de ban wan shwa ban ki relationship ka bangi dan. Ka jingkeli yangi para bangi bi mo yanu fikam ningkong. Mono badai priority ka jing im jongpi. Nga syapti yang ki samla na mangisha influence de ki roi love song mo ngamla ban klem mo pi mo ngamla ban klem ba deng ne kong kong thei kong na mo. Hindi mano, u Jisu kwa mo u day balong ningkong hakajing im jongi. Ladangin ang kam yaki way pan u Jisu. Nga kwa ban ong yapi ngimpat siw yaka dor jong jing long senran ba shisha. Bat kumta ladang ikran ka konteks jong ka nika team. Nginumla ban bat scam para bangit biit. Yaka ta ka bangidan. U Jisu kwa ba mo u batang mo u day balong u ban ningkong hakajing it kijongi. Kajing im ka penlong shwa yu Jisu baningkong kan penla yangi ban bat scam yakini ka bangidan shusho la pi pai sha ka Bible ni i ki brio ki ba penlong yu Jisu ubaningkong ka jing im jongki bat ki la ban bat scam yakka bakidan ngi ken mau yu samla Daniel ka life principles ke jong u kalong bai u Blei ulong ningkong ba kum ta anda la mi ketua ka jing pen bena ba msha ban duai khot jing kerpat ki bai pat ki beliau per life house ni badala le amtan berskam ki sing ka dekat ka ba shipau jong nong ka ban riu kitab Daniel ka ong bo u Daniel kum ba ujule ulet ban duai ulong cool bat klem effect ruam ketua kindon jong sarkar klem ktai ka jing pen bena jong sim derias komba ujule uduai namar moha u Blei ulong ningkong u Blei ulong priority u Blei one first preference ha ke jing im ke jong u pakum tala da bread syakram kisingru umlile nantang ikin mau ki perlok ke jong u Shadrach Meshach Abednego oh kum to lapen benadus im du bukat nasa sapot ke turai ba barot di bandam ban mani ya ketu ke dur Blei tau ke balas nadus im di bukat nasar anda laput barot ke ladam kini kisam laingut kiyeng ngamun dur pikai ya pepek ki adam kini han maki kiyeng kai barot laingut syak bread syakading bat pendap ken mau itu ke jingkren ke jongki ki ong ngimele ku siam na mi bread ingi lada ki ong itu ki kentin ki pasutna adu kata-kata u Blei jang yun sa pelat yangi bat ki ong ru lada pelat ru umele Henry dalile ru nginum mani yakini ki dur Blei tau ki jong me sagap bat ke APE ke jinglong ke jongki bat ka shupen ben bat ka jing im jongki ka life principles ke jongki kalong u Blei ulong ningkong ha ke jing im ke jongki kum ta para bangit piit ngakwapan penken mau ye pi ke ni kapor kum no ting ngilapan bat scam mi ke ni kapangidan ngilapan bat scam mi ke ni kapangidan de habangi penlong ya u Jisu intentionally ingin penlong ya u Jisu ubaningkong ha ke jing im ke jonga bat ye pi bat kani rap yingi banginum lan ya u Jisu bangilapan bat scam ya kata kapangidan
Idan iwi para banget ke balang jong lat mkra. Idai Bengali. Idang shwan pdiang you try jisu shwa jong COVID. Anda mai ulok jong bi kun jong kilawan pdiang ya jisu. Kila yuthu ahieng. Bat kumta na yeng kila bitari kila bet no ti la mai bila don family ali shong wai no la ka jong ke yeng ke jong but kum tai la shu im kum tai la nang san ha ke jing dei bo try ken yet por nang tau pa be kimi ki don jing per jing mot bo pa li pai na sha go ti li sa in korno be kimi sa be shene marwe ken yet benai nang ta la yo jing tip bu tau pa jong ushi tomjur but kum ta la pen tip na ma di kun ken te marwe la pen tip shi tai kun Ibakar tengin nabam mita, but kum tanda la pentip si ila let ban sumari kupa. Hari Schwabin rung ha International Hospital ha ke kamera butia atau kupa wat apedeng ke jing telat ura ekakti ang wat rung ha de kamera. Wat kta ya kamet ke jonga, wat wan ban sumar nga, pila ban sumar ya nga, pila ban kta ya nga, tang lada piong bam naduk menta ke sengi ngala ino, yau jisu. Ni para bangit jongi ang pai kata tengah melapi. Yau ni ubangala jid, yau ni ubala map, yau ni ubala ajing sok, bala ajing it yang yau ni dalalay nganumla ban it yu wat snow epa. Mam tau pa wat kata yang wat sumar yang. Namar bidi tang kun kan te marway kwa hi ban sumar. Isyong bet habar jong ka kamera jong kamera thia jong pa hospital. Nyau tilis kita yo arte yo isu syong bai hapar isu jengok kum tu mulumala klem da yo ban kta ya ka met jong pa jong tau pa na ma ka jing stom ko bajur uklat no klem da yo ban suma tang na mar ka we ka daw ba kata kalang ibat scam ya ka bidan na mar ha u jisu u de number 1 u jisu ulong u first preference u jisu ulong u baningkong ha ka jing ke jong Itu yang yam ijau umat tang pada kejing kiman yang yau jisu te pastor nganum pelan. Para bangit bi ngabat mapingil ai long kristan abun senam. Kejing kelite. Manu balong shwa kejing jong pi. Manu balong first priority kejing jong pi. Ken mau lada pite ban bat scam ye kini ka pi don. Ka pi hapan le kelong. Jisu ude balong ningkong ha kejing jong pi. Kabar kumnongin bat scam begini kabangi don gin le dekat ya kata da kabah ngin it ban puli bat pusan ya kaktin ke jong Blei ngin it ban puli bat pusan ya kani kaktin ke jong Blei dan bon tiliki dekat kot ba ki bakhat yangi bangi de ban puli bat pusan ni kaktin jong Blei imdan por ban petlut baro Joshua we prak ong wat ai bakani ka kitab ko hukum kan jano na kasintur jong me henry menyai perkhat ya ka senyasi ni hap ban it ban puli yak ni kaktin jong Blei ni ken mau yu jisu mo uhi ul ai kan nuksa yangi bakadei ka kaktin ke jong Blei kan ya rap yangi bangin bat scam Ngikin mau ke jingja kabalaja haka gospel Matias lanong kepasau kabala yalam yu jisu shalom jo ke jing pensyai dan lai teli ke jing pensyai kum tu ke bangitip bala pensyai yu jisu baro lai teli ke jing pensyai ka bu jisu syak pensyai u job dan ka bu ukot ya kaktin ke jong Blei nganai nuk sai pi Matias sau hadi bu sultan la pensyai u bo open kelak pu yu tu mau u jisu ong kum ni Matias sau la tho pi abo ong la tho kamut wide reference ke kitab Deuteronomy hakabala tho bam tang dau pu hi bon im ubriu henry de kitin baro ki bam mino na kasintur ke jong Blei kum ta ke jing it pan puli pat pan pusan ni ka ketin ke jong Blei kan ya rap yang abat ya pi para bangit bi bangin bat scam ya kini bengidan kadang susu bengidi pan puli ke ketin jong Blei kan ya rap ini ban bat scam de namar bakani ka ketin jong Blei kadon ka bor ngam tip kanung ngut finget ya kini authority of the scripture kanung ngut finget bakadon ka bor hakani ka kitab ka ketin ke jong Blei la penseri meta ka bor ka ketin jong Blei ka kitab Jeremiah bakalong kum ke ding bakalong kum uternam hak Hebrew kum ka watlam kum ka syarak kata ka de ka bor ka ketin ke jong Blei
Nasunat bahai ko ika quotation ngit pisi yo WhatsApp ka ong kumni. Other books inform, but only the Bible can transform. Ki we ki kot school ki kot ke bangi puli ki a information ke jangi henry de tang ka ni ka tin jong Blei ka bala ban pin kala yang abat yipi. Hakas pas nam ka bakat kendai. La yuthu shapang jong we u nong kai na France. Ubalet hakani ke dolanong New Hebraism ka pamenta ki kot ka Vanuatu. Kani ka dolanong Vanuatu ke si shong kini ki brio ki cannibals ki brio ki bam dok brio. Henry la don ki musyri ki balet banyalap ki baladon bon ki balap pdiang Yesu kentop ya achieve jong kita ki tribes ki badan hang ni Vanuatu island. But kum ta anda uni unong kai na France ula poi hakani ke dolanong. But you bo uni achieve upuli ka ktin jong Blei. Ui anda ula you ukran insult you upendram you wong boleh me puli te ke Bible. Oh wang atip de ki missionary mat kala hikai me ban puli ke Bible. Me di bo beat me di bo beat ban puli ke Bible. Shembrat na me man ka ban puli ke Bible. Uang utau nong kai na France. Utau tribal chief anda ula sngoi ke jingkren jong utau nong kai na France. Upai she kat baka Bible akti. Wang syukwa ben pen mau ya me. Baladam day na kani kaktiin ka jong Blei. Mameh kani kapor melak danu kiu jao jong. Ngalasyat ya me. Maskwat bikin mau me tanggata. Para bangit bihit ka don ka bor. Hakani kaktiin ka jong Blei. But kum talada fidei ban bat scam ti. Ya ka jinget jong ledi bat scam ya kani ka bangidan. Ngiha ban it. Ban pinmalin ledi ban it. Ban puli. Ban pusan ya kani kaktiin ka jong Blei. Ngasyap ting para bangit babon nangi. Ngimju puli bat pusan ni kan dikaktiin ke jong Blei. Bat umjudan kat aka pateng jong jenglong Kristan jongi bakadon ke jingle sting ya kaktiin jong Blei. Bale sedang akli pi kan dika jeseng ru kanungot na fi ki participant kanungot na fi won jeseng puli Bible man kasi nai rakti ke ngasyukli mo ngatrai tang kendiat ngut ki banra e kakti. Bo na preng jong pi ki Bible ke di bo shubu almari tolong jeseng yeng kenter pum Bo na pring jong pitang sukpo shim Bible ban bu al-shadam Bible kam dei ban le kum ta ngile sting ye kaktin jong Blei. Oh ngi kini kisngi kita ki jingle sting ngila ban pulut bon ka por ban puli kot khubor na ka basdang ka slah ka bokot ngila ban puli ki news ki social media ngila ban pulut ki bon ki por ha Facebook ban kum ta ter ngila ban page ki film ngila ban page football kan dai po minute hande da ong puli Bible ngiong ngi bon kam ngibon kam palan nang tarangi ya ke jingle sting de na marhabang iwan jeseng kum ni ngam tip kanu do fi fira Bible pi wan jeseng teng le la long kum ni ti da klet ya ka phone steng lenti li pai yang li sim ka phone la klet henry ya ka Bible te amilei ngile sting ya ka tin ke jong Blei ngi pelong ka Bible tang kum ka kat magic book udan we baying jongi tadon exams kum tu ushi meka kot jong ubu puli ushi meka Bible ubu hajan puli Bible ubu kot hang ni ka Bible hang ni ungu laisin we lai wa kam dei ban le kum ta don apreng jongi ngi peloi ka Bible tangkum ka jaka ban bu ikidur ketu ka dur bu apa album don peloi ka Bible tum ka jaka ban bu ka pisah ka bala hamjot handa bu ani khambet pihak ban puli ya kan ni kaktin jong Blei. Para bangit biit ka don ka warning sabai kani ka don ka warning yang ki Kristan kerpanging ki kimi ki pa ki bale sting ban pen puli kaktin jong Blei ki kun jong pi pakata ka warning kalong kumni na ka jingkran jong woi upasto bukting paste de monchan ngan puli syara ka pareng ngan pen kala kasi uang if this generation neglects the word of God, the next generation will reject the word of God. So syirka ya. Ladakani ka pateng ka jongi, ka lesting ya ka ktin ka jong Blei. Ka pateng ka banwan ko kikimi kikipa. Kan sa kentat ya kani ka ktin ka jong Blei. Pangatry fin menjur bat ngaladang ngaong. Kidak kishin kilat nang pau kumta. Baki kon jongi kilat nang kentat. Namar ka daw jongi. Ngilat neglect ya kani ka ktin ka jong Blei.
kum ta khat ingi namar kata kum no bangin bat scam ye kini ka bangi dan kum no ngin bat scam ye kini ka tien jong Blei kum balong ka Balang Philadelphia ka bari scam ye ka tien jong Blei it para bangit be it ban puli ye kini ka tien ka jong Blei tang ban shu puli henry ban pusan ke e ka bo Blei Ukraine ye pi man la kesngi penlong ye ka kata ka jing bam ka bakin jamin sim ha ka jing im ka jong pi ka balai kum no ngilak ban bat scam ya kata ka bangidan ngin penlong ka jing duai ka rukom im kanyam ka rukom nganong biang ka balai ka bangihapan le khnang bangilak ban bat scam ngin penlong ya ka jing duai ka rukom im kanyam ka rukom sha angan bu ka pareng make prayer a lifestyle not a ritual penlong ka jing duai ka lifestyle ka jing im jong pi ka ritual paringi iu Jisu hi ulai nuksa yangi ya kata para bangit bein pi iu Jisu dan ben por begini pedal borok ki verse hending speaker mau ya pi ukhi dang step shaban mi ka singi ula duai uduai min met uduai shitting singi uduai hashwaban le kamba uduai hadian bal kamba uduai hadian bal bale ki kam ki bakrau pan celebrate ikata uduai ka por besusi uduai ha ka por ka bakman ya u Jisu prayer is a lifestyle ya u Jisu ka jing duai ka dekru kom him But kum tahu ong ka gospel Yohanes kat lai kat san. Ngala ai ka rukom hapi. Ba piru penyok le kum bangala le mga. Ula ai ka rukom, ula ai ka nuksa yingi. Bangiring ini ban bot ya kata ka bamu ule. Ngasit perkat kat no tam mo mangilei. Ngidei ban smutu ti ya ka jing kordor jang ka jing duai ba ka jing duai ka long ka lifestyle kat no tam mudur kat u Jisu ti kon jong Blei upala pen pet ba mala pen yat ba de ko pen mi upala yap u tau dang smutu ya ka jing duai upala job ya ka jing pen show dang smutu ya ka dor jang ka jing duai ba ka jing duai ka lifestyle ka jing im ka jang u kat no tam yang ba de pi ki brio ki basran ki brio ki balong kum ki kenyang ang ka tin jong Blei ki balong tang kum ka do bertha ki balong kam ku tang kum ki tenat kat no tam yangi ngide ban kam so thu ba mangi ngi ken mau ki apostle ru ki lala ban bat scam ye ka baki ki don ban bat scam ye ki jinget jongki dynamar baki penlong ye ka jing duai ka lifestyle ha ka jing im jongki sutenat ba ban perkhat ni ke senran jong Jisu Pia swabo Jisu kiu shebeneng ki klem net hu Jisu ban ong Jisu hikai si yang kumno ban pen kelawan na ko klem ong kata ki klem ong Jisu hikai yang kumno ngan pen pet umat la Jisu hikai yang kumno bangan nyat halo ke duriau ki klem ong Jisu hikai si yang kumno ngan pen mi pat ye ki balayap fitip ki ong no hikai yangi banduai hikai yangi banduai nama baki ngau tho baka jing duai kalong ka bakodor baka di ban penlong ye ka lifestyle ka jing im jongki ngeken mau yu Paul ba Silas maki mo ha ka Paul baki don ha ka ying bindi ha ka dekat ka bakhat rio ha ka dekat apusan long ka bakhat rio kam ki apostle la ye thu ingi baki ni ki sendran jong Jisu kini ki shakri jong Blei ha ka bokom ka ka por ha don ying bindi ki lep no ha mar ka ba shiteng senia o Paul ba Silas ki la ya duai ya ki kadai ke lifestyle ki duai hakapor baki don ying bindi ki duai sabar jo ki ying bindi ki duai shaki lenti singkin ka baki ya ki im ka jing im jo ka jing duai but jing duai ya ki kadai ke rukom im kadai ke lifestyle para bangi kumnungin bati kini ka bangidan deha bangi penlong nama kata ka jing duai bahkan dai ka lifestyle ha ka jing im ka jonga jo pi ka ritual Pila barang pastor kum no kaya per kata kan ai nuk sai pi ngi da bam ja hieng mo kerpang mengi ki kun samla dangi bam ja hieng ba shet email da ko ka ba khut mo da ko jing ta ba bha so saru bala sat bha kum ta ter ngi duai troi ngai ngu ni ka jing bam pun khut ma me ki ka jing bam eng la duai kum ta hani da la poi so surang ngi bam alumuri li bam panipuri li bam mo ngim ju duai ka tu li phim tep nei ko ka yo mo Mana yot ko tong na ur ngim tip nei tong tu rei ka tu tingim juduai ngi bam chip sur ngim juduai pi katanga shi ai kum kan nuksa
bangi penlong bun sin ke jing duai tangkum ke ritual yo ja duai don bahing jong ili duai ku ni masenyo ke jauh sudam sak pet ni adi ngom melek ku tu ke blingkot mu tu God bless this food dia para bangit bihit what penlong ti ke jing duai ke rituals ai bakan dai ke lifestyle pi duai bam jahing pi bam panipuri duai mo saut sukpo ada dia no nanta berbam alumuri ru duai fi bam chips ru duai mo fi miok taksi ru duai sakut blok ru duai penlong ke lifestyle nama bengi keren bor kupa jengi ubah beneng kum tang khot ye pi nama kata bangin penlong ya ke jing duai ke lifestyle ke jing im jongi bat kum tang ya ban bat ya ke ni ke bengidan FB mayor we ne kinong ya lap uang kum ni stonat ban ki kintin ki bakhya on the tragedy of Christian life is not unanswered prayer, but unoffered prayer. So, the tragedy jong kejong Kristen jengi, kam day kejing duai bo Blei sngewbha, hari kejing duai kebang yim sim la penher, so. Para bangit biit kum tala da don ke kebangit ban le, kram bangila ban bat ye kini kebangidan, yin pelong kejing duai ke lifestyle ke ritual. Kabakat du kumno ngilha pan bat scam yakni kabangidon para bangit biit ngin im kajing im kabadap sim bako jong Blei live a spirit-filled life im kajing im kabadap sim bako jong Blei Ephesus lanang kabasan dekat kabakat pra ka ong but to what long pi ke babu at de kawan hakabadon ke jingkiwen henry to long pi ke badap du mensim jong Blei pila jumudur para bangit bi kumno kitu ki kat arngut ki senran jong Jisu kilala pan priangi ke gospel hadukat ni ke leng saudong jong pertesha barok ki kontinen bakum ta terter kumno gila te ke ka secret jongki ke ka bor ka bari ka penlai ki wana pedeng jongki jing ha pedeng jongki jing syak pensitam ha pedeng jongki jing ka badan ka por ke jongki ka secret para bangit biit ke dei ba magi ki dei ki bri ki beladap du mensim bako jong Blei kumno ngitip ikata pitip ne em ikani ke jing shisha ba diem balawan hier mensim bako ta ke sengi pentekas Kim ju ong shu de kaktin don sim bakot. La replace se ka don dak udap sim bakot. Ba kum ta de fipule ki kam ki apostle terter ju tho shapang don sim bakot ki tho dap sim bakot. Ba kum ta ba dap sim bakot. Ni i na markata. Ba kini ki senran jong Jesus Christ ka balang ka baningkong ha persya jong ki jing ki lalaban bat scam ya ka bamaki ki dan. Oi bang just ngau it pau du Stephen fida pulis pau Stephen kum no shat len temau ha pedeng jing shat len temau on ke Bible ubadap du mensim bako jong Blei bakum tau la batong to ma piki na bakim tip piki ke baki kile para bang ebi ke jing em ke badap mensim bako jong Blei kan ya rap kum bala ya rap hi apostle kum bala ya rap ke balang ke beningkong kan ya rap ingiru ban bat scam ya kata ke bangidan Ngasnat kini kejing kran jong ui nong yalap uktang em bounce na sepen kala pareng na kejing kran jong ui khasi pen kala khasi na kejing kran ke jong ui pareng what the church needs today is not more machinery or better not new organization or more and novel methods but men whom the Holy Ghost can use men of prayer men mighty in prayer. The Holy Ghost does not flow through methods, but through men and women. He does not come on machinery, but on men and women. He does not anoint plan, but men and women of prayer. Kaya baka balang ka doon kamenta, kam day show ki machine ne ki bakamba. Day show ka seng ni kirkom tray, hendray ki brio ki ba mensim bakot upen ko bor. Mensim bakot juwan lang baki machine. Ju tray lang baki plans. Mensim bakot utray upen sle lyngba jung ki brio upen ko bor pen sle ya ki ki plan hendray ki brio ki badap do mensim bakot jawa. Kum ta para bangit bi kum no bangilaman pat scam te. Ke jing ka badap do mensim bakot.
Specifically pastor kamut iu kata modap mensim khot filapan pechin dia sini ngandum le jadu ne magic ai uni di khulam ba pi ai ni je sengin thai ban sa jingken mau mo uni di khulam mudur de ke shamot kani ke jaka ka bang ibu ke bible kumni mudur kani di ke dabar ba kadan ko hang ni mudur kani ka bitor hang ni Shumudur di keklat ke bathli. Shumudur mo keklat bathli shamot dabar Ladang hatong si shamot ke ha keklat ke bathli pi ong don ne dap to ong mapi. Si shamot ke ha keklat bathli don ne dap Don ngabu no ni ke shamot jonga ngashim ni ke dabar bangat the akini keklat. Pakini keklat kala slay de ko pat namar ka jing jubor juga jing slay ka de ko kala kelon kini keklat kala kelon no bla slay bla ko Hande shopen kelon ko kala dap pi ong don ne dap dap pi ik jing per men sim bo khoi ula don adu Genesis Hande kwa tang ban Sudan ude ban dap ak jing ke jongi men sim bo khoi ude ban slay ke jing jongi men sim bo khoi ude ban control ye ke jing ke jonga ba jong pi hoi nga kwa pen sharu dap men sim bo khoi kam long ha ka por revival ki khlung ki thia ka tu kam de ka dap men sim bo khoi mo ka tu ka de ka jing tre jong men sim bo khoi ka kam jong men sim khoi dap men sim bo khoi ka de ka jing ka ba pi ong try shu ka mon jonga henry ka man ka jong me ha ka jing ke jonga kata ke di kejing ke badap min sim khoi kejing ke badap min sim khoi de ka ba man la ka sngi ha kejing jong pi sai ye ki so jong min sim khoi kejing kejing spon kejing bha kejing is nai ba kum ta ter pi sai ye ki tu ki so jong min sim khoi jong Blei we nong yelap u hang dap tu min sim khoi kemon the Holy Spirit must not only recite but presides our life men sim khoi tang Sudan ususa bat ni reu penyat ya ke jing ke janga bat jong pi para bangit bi hit kum ta ke ke bangi dei ban le kena bangila ban bat scam ya ke bangidan tu pi ke jing ke badap du men sim khoi jong Blei tang Sudan de re ong yu bon penyat ya ke jing jong pi ke ban ban la ke sngi ngan pen kot no ke jing kran Ngapen kan mau biang ye pi ngila ekran sepang halar lightly kimat. Ke kata ka pengidan bat ka pengidai ban bat scam. Ngila ekran ru paling ngidai ban bat scam mi kata pengidan. Ngila ekran ru kumnongin bat scam ya kata ka pengidan. Bat ngakwa ban penkut da ka kitab jing pen Paul nang ka balai ka dekat ka bekat lahi ka bau Jesu kran ka balang Philadelphia. Uang kum ni. Jar ubadan ke skor. Tuun sngau ya ke ke bu mensim uang hakita ki balang ini duai ken rot bi ni ai ngu ya me pa me mi i tingi ba den ka daw mi ai ni ka ktin ke jong me pendai ka don nu jongi banginum long tang kinung sngau handre kinong le ya ka ktin ke jong me ni pla ken rot la don ka por shisha ka bangila le sting ya ka ktin jong me Yim ship ke jing ke badap tu men sim yim jupuli ke tin ke jong me ko kan ran ha ngila le sting bha ko kan ran ha ke jing jong ke jing duai but yim shim pulong ye me obaning kong ke jing jongi map try yangi but lemba ke ni ke sngi ai bor yangi kan ran bagin pulong ye me obaning kong in ben puli ke tin jong me ngin ke jing jong ke jing duai but man ke sngi ngin dap tu men sim ko nyimla ban le kini le memiram But ya rap mame yang ikut try. Shim keburam siladi nama kadi tangi me man kraw. But yang aban mandret nama ruji sungapan kini para. Amen. Ni aingo Blei. Ya kakbor ka ba pastor la persngo po jengi. Ho klalong sya kakbor ka ba report habangi ngi disingi ya habagi jing ak mengide ban yak langba ngiyak pilgrim kaba hakan yak berthai bangi ka manta ho ni ai Blei ya fi pastor kakbor pi ai kala longsha ka Kyrkhu ba kabor yang iwe ngangi skem bangi badan hang dia bara ilayo sya ka Kyrkhu bat kabor
bangi ngin mi nang ni nak yeng tang ju Blei ngin lek sisa kita ki beriu di balayo sisa kita ki Kyrkhu bat kita ki shaman sim ko batmai ya ku Blei pi pastor sa sien pat Blei undran kat bat pi bat ka yeng ka sem jeng pi bat ba pi mi nang ni pastor pin mi rangkat bat ka Kyrkhu ko do jengi lem bat ka doi bo Blei undran kat bat pi bat ki kam tre jeng pi ba per nak mentak buram jeng Blei Hani kapor pangai ku Blei ya borok kinong simenta naduk ka praise and worship kinong ilam cingruai organist kinong pulis dang badwai kong ailat Blei Kyrkhu ipi i participants i baai ke special number i yam Blei Kyrkhu ipi yam unang penerkam ya pi ki sab kita len Blei a ya pi bat ya ka choir bat kumciu dulu ya ki osha bat ya barok kinang simenta kumciu ya dulu ya kini ki hep ki baret ki baai ya ke cingrua Blei Kyrkhu ya pi bat unang pendang kami ya pi bat undan rangkat ru ki cingpuli cingpi bat pin long ru pi kena bat tipsi bat pin salong ru kalawai ka ba kena tu Blei Kyrkhu ya pi bat ya barok kinang simenta ani kapor bat ngai ku Blei ya barok ti bawan ceng di kejing seng ni skem ma pimi nak ani kayeng ko bakantang cung Blei rangkat bagi Kyrkhu bat kejing sim ko batmai bangin mi nang ni ba Blei undar rangkat bat ni sekendo biang bat sesien haka sibet haka porsi do siteng chan mi bangin pun arta di kan kejing rakhe ya kan dia ka woman sunday ngin poin as benta ban penwai no sing sakri cung yo Blei Tok hendak kecing penbenama, kecing ke aibu ke bami hadu henin kesni, kalong sapun riu haja, riu spa riu pau. Teh kawir wakerpat ya ki officials, ki working committee members, ashes, priest and worship team, organist, ki balam cengruai, ki baai special number, but ya kini kena ya ki pastor teman basan ro. Bakin hier di Shapo Youth Center, bangin yo ya kecing di Isha. Bat iki partisipan rubaro. Mentangin poin as mentangin penwai nak kini sakri cung yo Blei. Ini yo kecing ruai ke balai spa kanai pun riu nak bertemai. Bat lai spa nyu kusau nak barim. Ngintur nginam septi usie musyafrang. Kading bat ka ngin syak bakin kang pain sengat bat buram bat nong ngin yo ubat unang bisya halan der lo kecing ra ke balai spa khnai pendri bat lai spa nyepsa hadian kan kecing ra ngakerpat ya pastor ai ci tring kepo ai ci ku penwa Sha bakin ka
Isngongu imakan rat nama bengis ngau ika jingdan jome lembat ngi. Habang ini mino shipor na kiying ka bakentang ki jome. Ki Kyrkhu yu bhatam ki jome kin bo dia ni ka jing im jangi. Nemba ka jing ai jong nong pen im jing Jesus Christ. Ka jing ba Blei pa ju ba peneng. Lem ka ju selok mapentingan pensyaj bor men simakut. Kini ka Kyrkhu lai Blei kan dalam merkat la ka jong ka seng kin thei ki kun kin thei apo jong ka balang. Ha dalam kap ka balang hi bar ka wei. Bar ki bangit kilang setelak ka perthei kham tam kitu ki basyak penshitam nam ta ka kerteng jome naduk menta syarta bom cukut ru. Amen.